Ki surok kilenti sengkin ya hayau musiang jonggo Jawai West Giant Hills District kala-kala long ke jeka nyut ne Martin namar ka jingbom don ke jingi trilang hapadeng ka sorkar bat ki ba bat ke jingkili kami yanon keno. Tadadin balapan mi ia ka hukum na ka ying bisar jong jela Meghalaya baga sarkar kan weng ia ka jing jong ki ba na ka jing erben ki nyut bat ban wadru ia kilat kilanti ban pen khoj ia ka yaw musiang bat na kalyang jong nunglum khubor ule yo ban ekran baru MLA jong ka jawai uma wailat lamare ban weng ia ki jing ban bred ia ki jabo balalum hapo ka yaw musiang ul ongru baga detang ka jing syai bat ka jing suthu jong ki briu la ban weng ia kini ki jabo na ka ne ka jaka ul ongru ban na kalyang jong ushimet kumunong mikman ula deptip ia kejing jong ki pajba han rekri tang kejing kim jung mut jong ki katto ka ni ki briu ki balapan long kejing persya ia kejing temu babaha jong sorkar lengba katanat urban affair bat ka jawai municipal bon habakran sekilat pathai kubor uma wailat lamare ula pan pau ia kejing sokhya halor kejing hardor jong kejing long jeng man ka yaw musiang ha ka ba kinyut kila nanglang mentala kumba arbanai ulong baga Jawai Municipal Board kaliyai berat jabo hapo men kejai mentala South House nem kenti bad haki South House nem ki balalej no kamsyam ladon kejenge ha ka bayde bat ka koj ka khia jong ki biru ki basa ha ka ne kejaka dia tho ep the problem menta kamdai kejaka mud mdai ya ki biru ki ban tarwa jaka namar we have started the process nga ka por ban kong hadin bangla mi itu ka problem ngila invite ya ka tender ya kino ki ba amut ya kini ki ayu bakin interested party ban propose ya kejaka tingila you almost 16 party kata kamu baki beliau ki they are coming forward ki individually but the thing is the problem kalong ba bat ki pajba namar ka caka mentaro ki beliau ki syaibat bayani non teng last time don ki beliau ki bala one eye one tarwa ini ya kini ki lan ayo kini ki coal mine abandoned coal mine tingila stangro ban bread hang tu tadi nang tu ki pajba kin ki yawan nang ta ki persya ki ayu tumut kata kin mut ka ki pajba ki deban sing tu piang ni namar ka jaka hi bon ki be tarwa tak katu ka jaka last time mingile e public hearing lo belum one of the best namar kala jengai ni ki snong kala jengai ni ki wa according ki guidelines ngila follow ki guidelines it's very kabyang ba ka jaka ngila sim 100 acres actually ban set up ya ka plan we don't need that much tang bakataro ngila sim 100 acres kenang ba mo kenang ban ong beladon wat kataru kenang ban nom kata ya ki surrounding ngilasim 100 acres taba kataru ki paiba kita persya te kataken kedai ko ke big problem te nakan ni ka yu jong pingan appeal ki paiba mo singa pa hi trailang namar kan ni kam dai so ke issue tang jong no jai jong borok lang te nga appeal ken ya ki bas ba wat nom kumta ken wat nom sno tho bakla wat nom sngap tang ye kitu ki briu ki basusyom syarot surok mo so ba ban lada pidon kam ban tip ye ka bakham ban ya ayu ngilong ready ban wan haslong jong pi rengkat ban ai ke awareness ban le ye kino ki ban jubab ye kino ki jingkeli jong pi terus kumba nga hadin bala ayu ngala ho por ba man suwa bangan wan ke problem po tu por ba kidang don ya tu ka temporary site por ba kidang lain bread what is the problem po Jawai ba kali kimbiang nang ta segregation gam don kita terken te hadin mangala la job MLA ngalawan ngala persyang da ka fund la mobilize nang tu nang tangila thidi kali mentang we don't have ngindon so ka problem ya kali menta ban kit nyut ta hadin nang tangila nang ka fund nang tu ngala thid ya ki almost 12,000 this bins nam ta bat segregation bins kenang ba ki briu kin segregate kenang ba namar la da ki segregate tang nang turo ya katuka long yu mo be belong ban thang ngila ban le yu shakini ki factory ban use namar ki haban shim tenang tay katuka ba yu pat ka ba long mo ka ba put tengila ban pangkelas bo nang ta ngila dep mai kani ngan ong pi ngila dep ya ki kinu ki jaka ba ngimut ban shim yu ngila le ki awareness program ro kuma ong menni tambah kumta kin ki don ki kat tu kat ne pat ki ayu ki ba pun sing thu baklai kata ngila le ki awareness program la pan iba kumno ngila ban pangkelas bo hadin kumno lan nakatuka century landfill ngila ban dadangi le properly ngila ban yu yo e ga gaso ban shed
ban supply ya kini ki tu ki snong bemarjan nang ta mo bun kita ki pengila batai ya ki tambah ke problem pat mentah hang ni ba ki breu ki sngap ya kini ki breu ki bomdon jing nang jing start tambah kinum sngap ya ki breu ki balong expert ni ba ayu ya kata kata kalong ko ba sngosi ban pe te kata ka nyaw mo kumba kejuk ngalong apili ki ba wat mentaruh po jowai don kitu ki basu bread ba ya po suro mentah hoi ngidon problem every time ngidon problem tanpa ki baru ki ban sno thok ken ban ya kumno ban ya persang mo at least for this time kum ngan apil kum nginong song po jowai ngan apil la dai kum hakane ka por tekin persang la da don cakah po phla ni ha per jong ki kendian tekit la ban ti dai thliu beret ya kitu ki bapot ki la ban yu hang to te wat ki plastik yu ki la ban segregate la ni ki la ban thang ga wei ka tin ni ayu mo this is mut ko ta ka jong ka temporary ayu kat badang don kini ki problem belumala namar ki problem ki sai don bai tengah olong kum kita ro namar ba duna ki bru ki ba persang ya kata kim don jo tak persang kila sim ba ya ki easy yu ba su pelang ba nang tale bread ba yang tu tengah kata kenyan appeal so ba kum kini ki por hapan ya trailang mo namar ki dis kalong katai ka port of crisis tingi hapan ka yem ban ya support ya iwe kenang ba ka hajing si kenang ba ka ni ka problem kan solve loy mat nga claim ayu ya kita ngamut nga namar kum ki ke kamram jom ki ke ban keren ngapat nga kum munong mikmat nga sen mangalai simti nga haban sim ya ke responsibility kum munong mikmat te nga tangkata nga nong ba nakaliam jom ko government biar committed nila persang everything kibriu kilayoi they have seen kila persang tang mementa kum mga kum munong mikmat te ngamla am ban sulit bread da ka bor seno ya kene ka nyut nga haban hanamar ni haban ya rengkat ke mo da kanu da ka jingis ngotho tementah kitu ki hoi kidon kita kum kita tambah ngangam ju kam ayu ni kita namar ngas ngotho kum nong hikmat ka dei ka responsibility jonga my main ka thong hi jonga kalong ka main ni kum no ban solve ya ka tei ka issue hadin bangi mo ka kalong ba ya ki pai ba ka ya ka tu namar ka ki lek ki senjuk jong ka rong ba sno ngate ngana kum MLA ngana do from day one hi ngala persang hi namar nga kwa ban ra ya ka permanent solution tementah ka high court te ka order ki ban le ya ka temporary mo ya temporary solution te wat mentaro namar la sai ka de ka second hearing te tharai na kaliang jong kitu ki senjuk rong ba sno kila yu hi te ke na kaliang namar ki hap reply hi la sai te ya kata te kila ya pengkre hi tang na kaliang jong na te ngarang ya continue hi ban wat ya ka tu ka jaka mud ban finalize ya ka tu ka jaka ka bangila mud ban long permanent tengi we are on it but mentang ngila ya la identify kumba sausan teli ki jaka but hagajo ko por ngidang ya persang hiban ya convince ya kitu ki try jaka but ya kitu ki stakeholder namar kum mengitip namar la nado kini ki por bala de ngila yo ki jaka tambat anda ki try jaka kila agree te mi kini ki sen bahalang ki mi kini ki mo ki organization bepher te kumta terterna ki ilaka nang kini ni kitai te kata ka de ke problem jongi te actually te hado mentaro ngidang persang pat ban solve one by one ngidang persang ban tackle by direct but kitu ki stakeholder te the process is still on te tamba kumta ya ka temporary solution ro nginang persang hi nginang ya discuss hibat ka district council ka ba hangtai ka namar ka district council ro ka dei ka way na ka ba kidon ki yeu ka ki nyut jong ki ro ka mi hanto nginang ya discuss bat ki namar ka district council ka khamdon ya ki jaka te wat ka taro hadin ba ka district council kala ai ka jaka ro tamba don ba ki tu kan ni te we are trying to tackle ya kita ro menta one by one te hopefully namar kum kini ki jat kambat pis no tho hi mo namar mdai ka issue ka brang thamai wat hapo jowai kum bangalai saya itu untuk por ibu mencuba ke municipal kaladon almost for 27 years te kini ki jinjia kila jia ina do mencuahi tang baki issue resolve by temporarily she function but I don't know what is the problem tamba hado menta ngapar ngasung tenat nomor balai naliang jong ke government naliang jong ke department ko ka ong yang isatay ba you go ahead in identifying the land will provide you fund for buying the land or set up the plan for everything tamba kipai ba ki dai masuk tu ba hap yo supaya ka jaka tengah baga jo ka por ngan request kan je kipai ba sku ba panya corporate nomor kane bon sen hi ki briu po jantia jongi menta ki lai sing tu ba kisim ba ya kane ka jabo ba mi nang thei ka dai ka jong kinong joai tambat in actually ka dai ko mi na yo ka ba maki hi ki wan song yo la ne wan the la ne kum ta ter ka ba mi na baro hi kinong song snong jong kri dom jantia dengan sim ngan request lai ya ki ba sing ba man ya corporate nomor kane ka long ko is very serious issue